Ka jingpynkhreh ban rakhe ïa ka International Yoga Day kaba long man la u snem ha ka 21 tarik u Jylliew ka la long ruh ka lad ïa ka Ri Bhoi District Yogasana Sports Association, RBDYSA, ban pynphriang ïa ki jingtip shaphang ka yoga, khamtam lei lei na ka bynta ki samla ki ban shim bynta ha ki jingïakop bapher bapher ha ka National Games 2027 ka ban long ha kane ka jylla. Lyngba ka training yoga la pynkhreh ïa ki samla ka Ri Bhoi District ban ïakhun ha ki jingïakop bapun jait ha ka National Games. Ha kane ka jingpynkhreh, ka RBDYSA ryngkat ka jingïatreilang bad ka Mera Yuva Bharat Ri Bhoi ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai yoga ha Balawan College Umsning, ha kaba da ki spah ngut ki samla pule ki la wan ban shim bynta. Shuwa ban pynkut ïa ka program, ka Nasha Mukt Bharat Saptah bad ka Office District Social Welfare ki la pynlong ruh ïa ka jingbam smai bad ka jingsoi kyrteng ïa baroh ki samla ban pynskhem ïa ka jingïatreilang ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingdih bad ka jingbam ba pynbuaid. Ha kane ka program la don lang ki nongïalam bad ki nongkitkam ka RBDYSA kiba kynthup ïa u President samla Wanborlang Malniang, Vice President samla Priscilla Shongwan, Finance Secretary samla Alfred Doloi, Treasurer Mamyune Diengdoh, Organizing Secretary samla Babylon Lyngdoh, bad Publicity Secretary samla Mirabel Kshiar ryngkat ki dkhot jong kane ka association. Kane ka International Yoga Day mynta u snem ka la shim ïa ka phang pdeng Yoga for Healthy Aging, kaba pyni ïa ka jingdonkam jong ka yoga ban kyntiew ïa ka koit ka khiah, ka bor met bad ka jingkhlaiñ ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong briew. Ki nongkitkam kane ka association ki la pynpaw ba ka jingthmu jong kane ka program kam kut tang ha ka jingpynsaphriang ïa ka jingtip shaphang ka yoga, hynrei ka dei ruh ka lad ban wad bad sei ïa ki samla kiba don sap ha kane ka jingïalehkai, khnang ban pynkhreh ïa ki ban ïoh ban mihkhmat ïa ka jylla ha ki lympung kiba heh kum ka National Games. Let's start again, let's start again. Stand everyone, everyone, position. Keep your hands on your waist and slowly, gently bend backward. Now one, two, three, slowly. While you bend backward, inhale, okay? And slowly come forward, exhale. Let's do it again. Inhale. And exhale, okay? You can do it, you can do it. I have faith in you, okay? Let's do it again. Inhale. Exhale. These days, okay? Let's do it together. One, two, three. Inhale. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Feel the entire body stretching. Feel it. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Now slowly remove your hand and came back into your position. Slow. Breathe out. Silent, everyone. Please focus. Try to be calm. Yoga is meant for a calm environment, so let's give ourselves peace and calm. Okay? Let's do it one more time. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Can you feel the pain at your back? You guys have back pain, I know. Because of studies, I guess. And the power of youth has an important contribution in the development of society and country. Therefore, it is very important that maximum number of the youth join Drug Free India. Accept. Ka dei ka jingkhublei na ka bynta jong ka Balawan College mo. Kane ka institution kaba la pdiang sngewbha ïa ka jingkyrpad ka jong ngi ka association ban pynlong ïa kane ka program. Suba sa rah lem ïa kane ka khubor ban ai ka jingkhublei na ka bynta i sister ha kaba ha kaba ïadei bad kane ban pynlong ïa kane ka program ha ka sngi. Ngan ym shim than ïa ka por, nga kwah ban ong hashwa ban kren ba sngewbha ban map ïa ngi ka association, namar kawei namar ba ngi la pynslem ïa ka por. Ngi shim ïa kane ka jingbakla ka jong ngi ba ngim lah ban pynbiang katkum ba ngi la ïa buh ïa kane ka por. Bad kaba nga don ban ong hapdeng jong ngi iwei pa iwei, ka yoga kam dei shuh tang ka exercise. Kane ka yoga ha kine ki sngi ba mynta ka la dei kawei na ki sport kiba lah ban ai kam ai jam ïa ki khun samla. Balei ngi jied ïa ki khun samla? Ngi jied ïa ki khun samla namar ba ha ka rta ka jong phi ka flexibility ka dang don, ka por ka dang don. Bad nangta ruh ba ngin lah ban ïalam ïa ki khun samla ban lait na kino kino ki kynja kiba sniew, ban pynsniew ïa ka met ka phad ka jong ngi. Bad ruh kumba ngi don hangne katei kawei ka flex kaba ngi buh mo, ka signature, ba ngin ai ka signature ba ïadei bad ka Nasha Mukt. Ba ngin ïa buh ïa ki signature ka jong ngi kumba ngin rai na ki, kum ki khun samla jong ka dong ka thaiñ, ba ngin lah ban rat dyngkhong ïa kine, ïa kino kino ki jingsniew, khamtam ïa u drugs, ïa ka jingpyndih buaid kaba pyntroiñ ïa ka met ka jong ngi. Ka yoga ka hikai ïa ka discipline. Ba ngin lah kumno ban long discipline ïa ka jingim ka jong ngi bad ruh haba ngi long discipline, ka lynti kaba ngin im kan dei kaba khuid. Kan long kaba khuid, ba kan ïarap shibun ïa ka jingim ka jong ngi. Te khlem da pynslem ïa ka por, nga shu kyntu bad nga ai mynsiem ïa phi ki khun samla. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngin ïuh kjat hapoh ka Umsning Block. Bad nga ngeit ba kane ka dei ka sien, kan dei ruh ka sien kaba ngin ïoh ïa ki khun samla kiban mih ban represent ha katei ka National Game ha u 2027. Sngewbha ban ïa shim khia ïa kane, kam dei tang ba ngin ïa pyndep ïa kane ka program, hadien jong kane ka program, hadien ba la wai pynkut ïa kane ka program, hadien ba ngi la ïoh ïa kita ki athletes, ngin sa don ki coaching, ngin sa ai ki coaching, ngin sa pyntbit shuh shuh ïa phi khnang ba phin ïoh ban mih ha katei ka National Game ha 2027. Bad sngewbha ban rah lem ïa kane ka khubor sha ki paralok, ki para shnong jong phi ruh, namar ba ngim lah ban rung ha man la ki shnong. Hynrei ïa kane ka sngi kaba ngi pynlong hangne nga ngeit ba phi ïa wan na ki shnong kiba pher bapher hapoh jong Umsning Block. Ba rah ïa kane ba ha u 2027 ngin ïa shim bynta hapoh ka National Games, bad ngi ngeit ba na Ri Bhoi kin mih ki athletes kiba biang bad kiban wanrah ïa ka nam burom jong ka Ri Bhoi baroh kawei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shibun.